Pyrthei un lam de thaw. Bai, akoi wa chi dei sha jui mamang phi, la slem dong. Akoi wa la pyrhi me ma de, ba chong wa la pyrhi me ma de. Tymmen sa tymmen je man me. Oh, bun ktien pyrta, anak bai. To ni chi de mata. Akoi. Li re sino sino ta sni de. Mano sir, mano sning, mano kso. Ap sa ha jing ma ho, tang em ar me ha balang de. Shano mo li ta sngi? Ti bar me man ta si bede si ju. Ti mo se, oh, si ju se ta sngi. Si ju, em re u pis la sha, u tung blue em re, ha ju nga chili. Nga chili. Ta du pha ma chili, na u li se. Mra chili le me. Du ma em re de. Nga la ma nang nga. Ti bar ta chilam du ma nga. Ai batai se. Batai no. Nga u li nga se. Chili nga u chili de kino chi malo ha jing de. Ka pyrthei ba rem kumne de ar ngut chili de bai kali la pre lut bun i. Li pre me de sa no ha jing nga li no semen. Lir se kumno ta che se chili ar ngut se li li lang i. Ar nga li pre nga me semen li no ke lam kino krau. Pha li pre pha de nga u li pre nga. Li pre se ta da ni de ju de. Bam bam pre se kami sa ni. Kumno chitnen mu di lang is chalang chili. Pha lam duma smugwa, duma palang lam, dus menang ra semen bali bre, arun chi chili bonga. Paldesi, paldesi, jana se pyar hai. La, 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 la. La, la, roti persa. Lai do, sini bala, no la do, nunta. Oste. Chano, kiau, kthau, mu ïaleh phim ta si. Ki cha ju mai cha ki pyrsa ki man em jingsem. Ah, kiau na de. Ta ka sngi ngam leit phai duh sa kiau kthau. Nga donkam pisa de. Phim don pisa sa ban ai nga tang khyndiat kumba 100, 200 tyngka donkam te mynta sngi. Ka pisa sa ki pisa je he ka bang em ra je. Ïa don don ra ka bang ba ka pisa te donkam sa kiau kthau ki kiau kthau ki pyndonkam lem sa ïa kiau mar ba. Ki paralok la ap te mynta shalti namar ba lada ym don ka pisa te ngan leh kumno. Nga tip mynta ka sngi dei sngi ïew. Nga ruh dei sngi ïew te mynta ka sngi. Te kthau pyndonkam lem sa ïa kiau. Pisa, ka pisa em ra donkam re. Nangne ban ïa pyndonkam lem ïa dai. Ïa, ni ni ïa. Ki ap jing. Ho. Thaba spi. Kiau ruh kajuh, kthau ruh kajuh. Trei baroh baroh shisha ju. Shi bit bit ong ka ïew ruh ym ïoh, shang ruh ym ïoh. Chai. Lok ruh ym don. Marwei marwei. Ah, ka jynjar lawai. Kam ïing ruh hap trei la jong. Rep ruh la jong. Mut leh ïoh ruh ym ïoh. Mut phai doh ruh ym ïoh. Ka kam. Mei lung ruh haduh mynta khlem phone. A jynjar ngan call, call shuwa mei lung. Ais, ngi ba ïa sah sla la ka jong ka jaka trei te. Jynjar ba. Call shuwa mei lung. Hello, mei lung. Te phi dang leh aïu mynta? Ani, nga call phi mynne mynstep ruh phi khlem receive, call mynta ruh phi khlem receive. Te balei? Te lano phi wan shnong? Sngew juh re phi mei lung sa shini shnong phi te, sngew juh re nga. Tip ken shiphang kiau pha trei da kawei ka kam, shiphang pha trei da kawei ka kam, nga leh sa sensor bym ju mlien trei kam shini shnong kyndong da shu em. Khlem phi mei lung, jynjar bha nga. Pisa ruh mynne step nga pan na tu na kiau mut thied aïu aïu ruh im ai hi re. Te pan transfer lem sa khyndiat ka pisa namar ba nga tang ban mih dukan mih surok ruh ngam ïoh te mei lung. Ngam don por re, te dei ba nga don por hi te hoi kai. Te mynta phi dang trei sha no, sha tu da jaka ba trei rim ne shano phi? Em, mynta nga la shah transfer shane sha Bangalore. Te phim trei shuh ha Delhi? Em. Sha Bangalore? Hooid. Te balei ba trei sha Bangalore ruh khlem ïathuh ha nga shuwa ban trei? Bym lah phone te ban phone. Nga te la jynjar phi Milung. Sah shane sha shnong jong phi ne nga dang mut ïoh sah lang bad phi, phi ruh. Hu, phim khlem ïathuh hi rem. Na bynta jong nga nga tip kaba ïoh lehse ka dei na bynta jong iwei de. Hap pyrkhat ruh. Nga te mut leh phai shnong na phi Milung, se ju ruh phi pisa tang shi tyngka ruh ym don pisa shuh phi sah shane phi. Phi ruh wei hi te ba bym nang ba pyrkhat bha na bynta jong ngi te. Phi mut ban leh aïu te ban leh sha shnong? Phi mut ban sah na sha phi? Em, shu kumta kein di mut leh sei pisa kein phin ïaid na ïing, hap leh pan na i mei te. Shu don pisa tang balei kumno kein. Mo. Te. To kata Milung ngam don por ban ïakren bad phi, ngan sa call shibit mo. Nga ruh hap sne, hap sne. Nga hap wad pisa te mynta ban ïoh pisa da kano namar ba ban leit sha shnong ruh ym don pisa te ngan hap shna pisa shiphang hi, hangne shnong jong phi hi. To Milung sa call shibit mo. To. Wei bym don tulop la jong. Jynjar sah hangne. Ban trei kam la jong ruh ym don pisa. Hap shu pan bai sha na kiaw u. Jynjar sah. Phai shnong ruh ym long, da sah trei hangne ruh. Kumne, kumne. Suk ka ba shong marwei. Tu ka khlieh masi da thap hi. Oh, da mar ling nga ta khlieh wa. Tu khlieh pa de. Ban dang ri chi jai ong de. Da sum do chi le lu. Oh, si chau hi nga sa ta de. Li pre san nga tu wei tu ju. Da da tu duma me de da lam me. Oh, da mar ling nga wa. Tu ya khlieh tu men me ong nga. Tu se nang step ba chwa chi mui hi da uri da ura ka wa kam no chi tnel kang kam kum tu se le ka. Phi ba uri he. Phi ba me ha nga, tymmen ong phi, tymmen bik ong phi. Chong ha jing ong wa ngir me wa. Tu se ba ong ana step la bur la bur ong wa snga bar phim tu le ka. Kran, ïa nang khan ni de, lir no, ïa se ki bur, se ju hi wa. To, ti pisa mra ba hoi no, ma su. He. Mra ba jano. Oh, kiaw thaw da poi. Oh. Ïa mar dok thaw. Shu shong kai ni. Nga dang shna pisa. Sa ïu tu. Te dang shna pisa ka thaw mar ba dang step ruh pisa re. Te mynta nga dang shna pisa te. Pa, ka jingla bik ni ka pyrsa de. Pa, itu senu le bik na kumni. Le bik ka thaw. Kiaw ngam de ba nga shu le bik de kane namar ba mynne step pan pisa na phi ruh phim ai. Kwah bai sha, kwah bai khwai dor ym ai, mut de shang shni stai ruh phim ai pisa te nga. Te pyrthei mynta de sthu em. Ym dei ba leh bik kumno kumno, ym dei ba ïam, ym dei ba khuslai te nga shu leh video te nga mut hei peit ini. Ka pyrsa kane kane de. Dei da kiaw kane, kane ym dei da kiaw ba nga shu leh bik te ka thaw, phi ruh sthu lem te. Pyrthei mynta ong ka thaw kiaw. Da ki hajar hajar ki briew te, kiaw ki jop pisa de da kane. Namar pyrthei mynta de shu leh video shu pynlait kumtu de, pynlait i kumtu kumne. Te kumta ke shane building, shane kumta nga bym donkam pan pisa na phi ruh ym ïoh, pan pisa na thaw ruh ym ïoh. Te kumta em, der thaw. Ta kam big story kan tu dam. Te nga pynshai ïa phi ruh, kiaw ruh kajuh, thaw kajuh, nga te ngan bam na kane, phi mat ben kiaw ruh, ben sto, thaw ruh, nga da kamai na kane. Kiaw bai, nga lei kai shipang mo, kiaw, thaw. Bai. Chus, kumno mynta pyrsa sa thu sa thaw do. Bai, chi pyrsa sa thu sa thaw pyrna. Te phi ka da ka mobile se kumba ki mui video ki mui. Ki mui pisa ka da tu no chi bam. Hadien bam da no chi leo tu da tu chi bam no. Pyrthei online de thaw, kiaw.